kat kum ga ktien ga job Blei la da fin puli na ki kam jagi apostol ga nong ga kat khandai ga de khat ga ba arpho ga de ga wei na ki khat ki ba nget bat ga de snotanat ha ba nga pudi ka bat nga kwa ngan pudi na ta jong fi kum ga jing lam prang ga ga jing hikai ga jong abyang sa sien ha ga ni ga por ha ga ni ki kam jagi apostol ga nong ga khat khandai ga de khat ga ba arpho ko ong kumta da ga bor ba e ka ktien jong try kala roy bat kala job ro kani ga de ktien ga ba kraw ha ga bible ka ba ngayo i ka ba don ga jinkerman ka ba don ka jing snow kamen ru bangin shimi ga ktien ga jong Blei bat ban krenika na mar ka wai ka ba ngayo i hang ne ga dai la tho ye ga ne dai na ga daw ba hagikam jugi apostol ka don ga jing ile ka don ga jing Khun ka don ga jing jinjar ka don ga jing kadang ke jing du jingkerman jong ki priu ke shakri u Blei na mar ke jing sipen si tomben ke bajur ke baja hag tu ke por henry ke apostol da ke jinget bat da ki priu ke banget shisha u try ke bayat baru mensim khut jong Blei hadin ke pentecost pipuli na ke bible ki klem sange ban yai kren ni ke tim ke jong Blei la surak la jil la ying priu la haki jaka barok ke baki lek bat dai na ke tagadaw nda hak pipoy ke lenong ke bakhat khandai nganom kren dot ye ni na mang kren ka kum ke jing lam prang ngasngot nat ba hangni ki yo i ye ni ke jing shisha baga bible ka ong kum ta da ke bor ba e ke tinu try kala roy ba kala job ro ngadangek baga ni ke nong rem yang ru menta ke nong rem yang ai phiru ki be yo sngo bat ngala ku jingmat ku mga ong barbor baga ni kren ba ni ai kren ni ke tin ke job Blei leng bagi ni WhatsApp leng ba kinu ki lat ro hangno ro abangi kendo ngin kren ni tin ke job Blei na mar ka wai ka daw ka bible ka ong ka bor ka jong Blei ka tray day lang ba ka tin ke jong try but haba ka tin ke jong Blei ka roy ka lek ka leng pinlap kan roy bet but ka tin ke jong Blei kan job ndai bangi job tang mangi ndai be job ki prium ndai be job ki jing iseng ki jing shakri ndai haba ngi kren ka tin ke jong Blei ka tin jong try kan job ba ka tin ke jong Blei kan roy bet ba dai na ka daw ngai ngin pendap ye ka ri ka si jantia ngin ai kren da ka tin ke jong try malagasngi ban nga kerpat ifiru ba fini ai sen ban ai share ka ban pha shig priu piru kren da ka tin ke jong try na markat bangin ang la ban kren da ka tin ke jong Blei katta ka ri ka jingi kan ang kraw haga jing job ke jong try hagi sngi banwan na kwa ba pinum snap igno no jipendu jingerman ngam kwa ba pin pet e igno no ba pin wet ig jingat jongfi kren be ka tin ke jong Blei ya be ka tin ke jong Blei ngai ka tin ke jong Blei finio i ka tin jong try kan wala me ka jing roi kan wala me ka jing job haga jing im jong aba jongfi dai na ka daw ngan kren biang ha ke por ye ka bangan piteng tu ka jing hikai ka bang kren menin ka bang nget ngala yo phone na shibun ki brio hadien mangala kren ni ka tu ka tin ka bang ai ka teng filalong ne em ki Khun ke jong Blei bat habang kren ni ka tu ngala pen i ki lai tli ki nong rem kum no ban khai ngi sha ka hima ka jong Blei ne ba an khapat ngi ngala pen i ba ka dan ka ngi lai tli ki e ki ba kham kong san ka ba ding kong e ka dei ni dei ban dan sumbai ba em ni dei ban dan ki brio ki ba pon ngi bat ka ba lai dei ban khai ngi de ka bor ka jong men sim ba khoi ban ngala pen i fi kat tu kat ni menin ba ki brio ki ba la dei shisha ki Khun ke jong Blei kilait no naga jing klumar naga jing shapting naga jing artien bat naga jing du jingerman baro namar nda haba fidei ki Khun ke jong Blei fidei ki brio ki bo Blei ula kerku kata kata badai naga taka daw nga yang nang ni ban kren biang ye finang ni naga tin ke jong Blei ngan beteng ye gani kabanga kwa ngan hikai khambania e fi mendaga sngi nasi gani kabangan kren fi gani ka por ga dei ka wei ni jing shai ki bangan pen e fi gani ka por ba pencil tho ya gani ka nong rem ba pinum ngai ya la ka jong ka jing em da ka wei pat ka rukam re ba pin ngai ya ka tin ka jong Blei ha ka rukam ka ba ka tin ka jong Blei ka hikai fi ingan pen e fi gani ka por na gani ka tin ka jong Blei ban ai ka teng ni ka jing kren jong ya ka bang teng biang manin tang bangan ai ka teng ka kan jayu ladang ilong shisha ki Khun ke jong Blei ladang ngila dei ki Khun ke jong Blei lada pila priang bat pila ngai ye ka ega bang kren manin ka bible ka ong ngilong ki Khun ke jong Blei de ka jing ai badai na ka daw ladang ide ki Khun ke jong Blei ka ei ka ban jala ni ka jingker khu ayu ka dan na ka banta ki Khun ke jong Blei ban nga sngutunat bo Yohanes ha ka shiti ke jong Yohanes la da pin puli na ka nong ka ba ningkong ka shiti ke jong Yohanes ka ba ningkong ka la nong ka ba lai la da pin puli ka ni ka khat Ukraine ka ni ka tin ka ba nga shek per khat ye ni ka tin ba nga kwa firu fin snga bo me ha khmi phi ka ba kumno ka jing e utau kpa ula ai hingi
balakhat yangi ki khon jau Blei bat kum ta ngilong naman kaniken kata ka perthai kam itho yangi nabangim kam simla itho yu ko hebba it menta ngilong ki khon Blei bat ompat lapen pau ya ka eiga bangin salong Henry ngitip banda lapen pau yu ngin long ki bakum mo nabangin yu ikum ba ulong ti way po way bar ubadan kani ka jinkerman ha upen khoi ila de kat kumba ma ulong ba khoi kani ka ktien ka ba Yohanes uthong ne uanra igani ka ktien ka ba ang hakmi pi hadu kat no ngan bu kumta hadu kat no ka jing it ka jong kpa ka ba mon ka jing it jong Blei ba u khat ila de kpa jingi baruang ba u khat yangi ki khon ki jong u ngakwa ngani thui pi pin snel tho yegani ga nongrem lada pi snap yegani ga banga pen ikin diat nang ne u Blei u de u bakraw u bangim la ban mud dore ga jing kraw go u Blei u de u ba ga jing dan buram go u ga bangim la ngin kren mo daga shintol ga jing kho u ga bangim la ngin express ga ga jing kho u ndan tle ndan ktien ha ga pertai bala ban kren ga jing kho kat adu ba ga brio Blei ga kho nda ba ki yo i yo Jesus Christ ki klan namadan ba ki yap ler namal ka buram ga u ba ga jing kho u ne Blei u bangi shikri u de Blei u thau ga universe u de Blei u kraw pala upangala ngan ong uba la day ya kaban pek tang ya ki brio ki ba don buram ma kani pertai ya kaban khot ki khon unjen la snow buram banyo ki khon ki ba don buram hendrai nga snow buram ya kani ba u Blei ula sha ula iet yang i hadu kata ang Bible ba shim la le ran ya kaban penlang ya nga ba de pi ki khon jong Blei la da finyo i la ka jong jing em la da fitip ela de pi snow tho nang no pi wan ka ba kum ga no jing em jong fi ka ba kum no jing long jong fi ngim dai satia ban khat yang ki khon ki jong Blei henry u Blei u la pen i shnai la ka jong jing e jong u ang Bible ba u jisu la yap na ka ta jong i ba da ka bangi ngat yu u da ka bangi kala ka ba mot ngi pai shu la khat yang ki khon ki jong Blei wat la da ngim pat yu i ka ta ka bangin salong henry u Yohanes u ang ka khat ka ba ar ko heba it mentang ngilong ki khon ge jaw Blei nang ka ta daw u Yohanes abu Quran ne gani usno tho bakadan ka jingker khu ga bakraw ndai tang ha gani ga perthai ndai wada ga perthai ga ban sawan ba ha bangi dai ki khon ge jaw Blei ngidan ga jing em bam jikot nan pule fi na ga Bible ha gani ga por na snot nat e ga to ga shithi ga banga pule menen kata ka dai nagi kam ma pinga nagi stisi gi nongrom la fin pule na kala nong ka pra ka to ga bonga pule menen ka bo ong gi nagi ten ka khat ka ba khat nrio wang utaw men sim mi kan yu pla sharing kat ba ga men sim jangi bangi long ki khon gi jong Blei bala dangi dai ki khon gi jong Blei ka jingul khu ga banin kong e ka bangi dai ban sno to ga dai wang gi nagi ten Lada ngi la long ki khon ngi long ki nong yo pateng ru ngilong kinong yo pateng u Blei ken bat kinong yo pateng lembat u Chris de la da shishangi sha shitom lembat u on yo panan buram lem yangi bat u kata ka lagi jingker khu ka bang kuat ngan kren janai ka ba lesing anum kut hangne nama ka de ka drong ka ga bang ni kai fi ka ni ka por fim tim ngan wan ra ka ni ka ktien ka ni ka por ba fin sko tho ba katan ka jing pher ka ba crowd palat hap deng jong ka jing long men sim jingi bala nangi silong kristan malu malabat ba habangi la dai ki khon ge jong Blei na kwa ba pinyo i kadan ge jingle khu ga ba kraw palat bat ge ta ge jingle khu ga ba ning kong ga ba pin i fi nang ni na ge siti shi nong rom ge dai bala ngi dai ki khon jong Blei ya ki ba u min sim jong Blei ula saki ya pa ga min sim jingi bat kala dan ge jing ya pla ba ngi dai ki khon ge jong Blei ka Bible kong ha ge khat ga ba khat nyo jungle nong ga ba pra ge siti shi nong rom kong la ngi dai ki khon ngilong ginong yo pateng gi jong try ya ka ngi yo pateng la da pin pulin ga Bible ka ktin gi jong Blei ga krensha kumentan ga la pulin ri sti shu Yohanes kong ngi yo pateng ya ga jing em bam jikot kita ka dai ga bang kwa nan da pinti kinai fi na kwa ba pin da scam na kwa finum sha ba usatan un pun arte tene fi la da pila priang yo Jesu la da pila ngai pila IT pila kala ba mot shisha pila pla ba ma u ya ba mi pat bat pila sngo tho ba pila i no i jinglang barem bat pila pediang yu Jesu na kwa ba pintip ba bidai ginong yo pateng jong Blei ba ginong yo pateng lamba lu Jesus Christ ka i jing yo pateng ba khrau tam yo brio ga patei u Jesu ang au Matthias kan to yo brio yo i ga patei ba ga wei la dau du no i ga men sim da e u ni pli ga men sim ga jo na ga ta ga dang kwa ga na fi kan i ga ba khrau palat ba la dang yo ban long ki khon ga jong Blei ga ba ning kong ka jing ga khu ga ba yo ka dai ba yo ya ga jing em bam jikot ka ba
ngan pen ye ga men sem ga jangi shigi ba bam jikot ngi light na ga du job ngi light na ga jing bitar ga jong Blei ngi light na ga ta ga jing jin jar ba ka bagi briu ki tiang kat ne ngi light na ga ta ga plang jing bitar ngi light na ga ta ga jing jin jar ba ka ba ka Bible ka keren ang tai kitab jing pen pau ngani thu ipi Blei tip kumlo ya ka ban sumar ba men pet ya ki bede ki khon la jong Blei ya lagi jong ki khon people in the Bible hang tai ho Matthias kala na ko ba henrio ya ka ba la kot menen u Jesus de kren chai wang la da manga ba mapi ki kmi ki pa ki ba baman ni tip ya ka ban pet ba hai ki khon ni tip ya ka ban sumar ni tip ban ai ka bam ka ba biang ki khon ki jing ai ka ba hangi ai ki khon wat mangi ki ba baman kat no tamu Blei u tip ya ka ban ai ki ba ha ha ki khon ki jong u ki ba pan u ka ba mot u Blei jong unum sha bangin kordit unum sha ngin pa ki jing kordit la da ngi de ki khon ki jong Blei bat nga khwa ngan ong fi ni ko pa pin so tho ka ban ning kong e ka jing ai ka ba Blei u ai ngi la ni ka ta jing yo ka ta jing khu ko bangi yo ka ban ning kong e ga dai ni long ki nong yo pateng bat ki e ki nong yo pateng ka ban ning kong e ni yo e jing im bam jikot hang ni nga kwa ngan ya lam pi chaka ba kham jleo ban nga kwa ba pin sngo tho ba ha ki ni ko por fi bun sin nda ha wat adien bangi la kala ga ba mot wat adien bangi la IT la ka jing im show Jesus Grace wat la dangi la priang ni tep bangi de ki priu ba pop ni tep bangi de ki priu bam dan jinkerman na la ding im dan la la pin pulina ga Bible ki chiti shi ki nongrom kala nang ka balai ki khat ba arpulai kala kren chai ye ki ni ki tien nganda puli fi ki ni ko por ka chiti shi ki nongrom kala nang ka balai ki khat ba arpulai kong namar baro ni la le pop ba ni la do le no e ga buram ko jong Blei na khwa ga nang fi ka Bible kong mdan shu we ru ba hop mdan we ru bar khat ni la do le no e ga buram ko jong Blei ba nga khwa ga nang fi ni ko por ngan pen shai fi ha ga ni ko por kan ma fi yo e jing im bam jukot fi kala long ki khon ko jong Blei ndai setia ba fila ban im da ga hok ko jong fi ka ta ka de ga nga khwa ngan hikai kham jorong bi man ta gisni fi tip ne em fi kala long ki khon ko jong Blei dei ka we ka nong rem ngan pen i fi ne ga Bible snap ngan puli ne sti shi nong rom ko nong ga balai na du khat ga ba ar hu we ka ong ni tin hen rai men ta la pen pau shna ya ga hok u Blei klem ga hukum bala plasai no ya ga ta ga hukum ba bala plasai no ya ka da ga ta ga hukum bat da ga ta nong tulpa kata kalong ka hok u Blei ga ba da ga jinga how Jesus Christ ya kita baro ha kita ken baro kat ke banget namar mdan shu ga jinga per namar baro gila lepop gila du le no e ga buram ga jong Blei bat khat ba ar hu sa gam ya ga bala pen ksan e da ga jing ai e jo uken da ga jing su spa ka ba hu Christ Jesus ya ba ula bu pau Blei ba long ga jing pen yusuk da ga jing ka snam jo ba an pen pau ya ka hok jo na ka benta ka ta ka ba map igi da ki pop ya ki bala le men shwa ha ga jing ai sha ga jong Blei ya ka ba pen pau ya ka hok ga jo u ha ga ni ga por ga ba menta ba un long ba hok ba u ba pen ksan ru ya uta u badan ga jing ai how Jesus pelet jingmot bahang akwa fin snap bahang ya gani na mar pinum la ba so to la da pin pelet jingmot PUE hagani ga lanong ga balai ga khot ga baar buway kada kren shai na ga khot ga baar bulai ga ang barok ila lepop ga bamut mga ban mapi nginda le hop kat no ga no nginda mi na ga no ga balang ni ga jing shikri Blei na ngi krem long ni am na ngi long baro la class ngi bingi de gi briu ba pop but mdan shu briu bala ban ne hop mdan shu ga hop bala ban pingsan ki briu gi baksan da ga hukum hang ni wang mental pen pal shinai ga hop Blei klem ga hukum ga bamut wat da ga hukum ru mla shu ya ga ban pingsan ni nga ba di nama da ga hukum mdan way ru baksan mdan briu bala ban bat lo di gi hukum nga kwa ngan ong fi ga ni ga por ba ga hukum ndai ba ga tang ship hautuli ka hukum ka dan da gi spatuli but dai na ka daw u jisu u sngo kho ye ga ne ba briu baro ulang konde ma ga pop but ga pop kala peniap yo briu baro but dai na ka daw nga kwa ba ngan hikaye fi ba kum ki khon ga jong Blei kum no fi yo ban long ki khon ga jong Blei fi yo ban long ki khon ga jong Blei ngala kren menen Blei men tang kren ba ngilong kinong yo pateng ka ba ar ka mga kwa ngan kren fi ba ngilong kinong yo pateng ya ka jing ai ka hok ka jong Blei ngan bu ini ka tien ka ba ong ka jing ai ka hok ka jong Blei wala isngawi ngan ong na ka tien English the gift of righteousness
ka jing ai snow baha jong ka hok ka jong Blei but day nang ta daw ngan puli biang fi ni khat ka balai ka lang ka balai khat bar buai ka bala pin pau shina ya ka hok ka jong Blei klem ka hukum ka ba mut klem gi jing le ka hok ka jong Blei ka ba da jing ai how Jesus Christ nga kwa ngan ong fi ni ka por kan mau nga ba phi ni day ki brio ki pam dan shu ka jing man ha ka hok ka jingi pin mi nang no ro pin long kum no ro pin le kum no ro pim lak san jo khmat jong Blei mdan chu way ba hop mlan wayru but I knew you Blei bakani ka Bible ka adap kren shay kata nakata daw pina puli na kishtishi ki nang rum ngan yai ter nakalanang ka basan nakat khat ka ba khat nyaw snap ngan puli ka na marla da kata ka jingling kang ka jong taw way ka jingyap ka sin shar daw taw way da khamtam shibun ken kita ki ba pudiang ni ka jingkan rai jong kata ka jingay snap ay kata namar kata khamtam shibun ken kita ki ba pudiang ni ka jingkan rai ka jong kata ka jingay bat ka jong kata ka jing ai jong ka hok ki ba priang ya kata ka gift of righteousness ya ka jing ai jong ka hok ka Bible ka ong no ken yo sinchar ha ka jing im dau ta way ubau Jesus Christ na kwa ngani tu ipi balai ka Bible ka kren japang ya kita ki brio ki ba ka Bible ka kren ne ba na ka jing ding kang jong ta way ka mamut ka jing ding kang ka jong Adam ka jing yap ka sinchar ndai da ka jing kongu ka jong Jesus Christ ka uwanra biang ya kata ka jing ai ai but kita ki ba priang ita ka jing kan rai jong ka jing ai ai mdai ka jing ai ai handai ki ba priang ru ya kata ka jing ai ka gift ka jing ai snow ba jong ka hok ka jong Blei but na khwa ngan ong fi ka ni ka por nan pudi fi ka ni ka jing ya ka ni ka hok ka jong Blei kan dia ha ka ni ka khlim man khanang ba pin snow tho ka ta ka dai ni ka shiti ka ba ar ki karen kalanang ka basan nan pudi fi na ka khat ka ba ar fu way ka ong ni ki ten na mar yauta ubam shimla tip ka pop la penlong pop na ka benta jongi khnang ba an penlong yengi ka hok u Blei hau kata ka ni ka ten ka ba ngakwa pinda yo tan raya ka banadu menta ka skila da fi snow tho ikani ka hok jong Blei ka jing ai jong ka hok ka gift of righteousness kan penlong fi ba pinum ya chu ka jing penram pinum ya chu ka jing la jong pi pinum ksan chu da ka jing biang jong pi teng teng ni biang sisni ni duna ka we sni teng teng pila pen biang men step teng teng pila duna no janmir teng teng pila im hop si tayo teng teng ka we tayo pat pila im ka jing im ka bamla naman ni day tang ki brio ki bamla ban biang lot haki ek bro but kani ka penlong ni ba ka jing law men sim jangi sisni sngo ku mangila biang la do try one sisni sngo ku man ong try nai pat one namar ni day ki brio ki balong kumta sipangi bitar sipangi thuchen sipangi bishni sipangi poish ek bamla na kwa ngani tu pi wala nang ila kla ka bamut ndai ki dang sin shar ki ek but teng teng ni dala ka jing penram balai namar wat la dang ni ong bangim dan shu ka jing kerman ni wan shu Blei kum bangilaw ni la pediang yu jisu ber Blei la penemingi ndai wat habo Blei la penem ni dang persang hi ka ban yang dagi jing la ba dagi jing le ngi jingi pim tip hang ni ka Bible ka ong hakalanang ka basan na puli ar koren lang basan di khat bar huai ya ka bangala puli ngan puli biang na magni khat ka dai na kwa ngan da penshai ka ong kumne yau ta ubam shim la tip ya ka pop u ei tau bam shim la tip ega pop u ni u dei u Khun jo Blei u Jesus Christ tip ega pop kan mau Jesus ulang innocent u dei u ba khot u ba kentang u ba wan na benang u bam tip ega pop u bam dan pop aga jing em ga jang u ka Bible kam dei tang ba tip ega pop u ka Bible ka u bam tip ru u bam dan pop ru aga jing em u ba khlem pop ang ka Bible ka yau ta u bam shim la tip ega pop la penlong ka pop na ka benta jingi kapamun u Jisu na wan sha ga ding fna kit ega to ga jing jing jar la bom la tiet la simpat kit mau balai la bom la tiet na mar ga jing bitar jong Blei ega ni ga pop kala long hadu ga ta ban u Blei la mut ban pen jat ega ba de pi na mam don chu ba hop na u Jisu wan u ba khlem pop u wan jing ni ga pat hey kit lut ega pop jong ha ba jong fi bat na ga jing bitar ga jong Blei ga hap lo lo jong u kanu ga jing pen ram jong setan ga hap lo lo jong u batai ni ga daw la korget la pen korget yu la pen lang pop yu shim ya ka khuri jong ka pop jong aba jong pi ban om try ha ga jing duai jong app de snam om try a Blei la ga dan ga lat polite no inga banganum gi ni ga khuri na maru yu i ga pop ka ba jing jar ya ga jing pang ni ga jing ya ga jing problem ya ga pop ka ba jirsi ya ga pop na do adam ga em hadu ha ni ga sni u Jisu ula de ba ala ga ding fna but da ga jing yap jong u ga Bible la pelong pop yu ha ga por ga ba lecture ga ding fna u kit ni ga pop jong aba jong fi ban le yu knang ban penlong yengi ka hok u Blei hau
Bangin yo along mangi ka hok Blei. Ngan ong na kani khtien khna ma pinchai. U Jisu u shimno ye ga pop jonga ba jofi. Habangi phaiju. Habangi ngat ye ga jing yap ba ye ga jing mi pat jo. U shimno ye ga pop jonga ba jofi. But u ai da ka hok ka jong u ha ga jing emji. Nga kwa ngan ong ipi de na ka dau u Jisu u ong hangne. Ktien ga jong Blei ka krana ni asul polwang. Hang tayo ke siti nong Rome kapag ala puli fi mentan kapag Bible ke keren syai lanang besan khat bakhat nyo kita ke papriang ke jingkan rai jong kata ke jingai but jong kata ke jingai jong ke hok kinyo sensyara ke jingem nga khwang nang fi finyo pinla ban sensyara la ke jong ke jingem daga gift daga jingai jong ke hok ke jong Blei nadu menta ke sngi kan mau haba pi pai jong Blei la pelang fi ki khon jong Blei filong ginong yo pateng ke jong Blei bagi nong yo pateng ke Jesus Christ balai ke Bible ka ngilong ginong yo pateng ke jong Blei naman ngiyo yang ni ke jingai jong ke hok pim dei shu da ke hok jong fi wat yang shu da ke hok jong fi naman ke hok jong fi kan dei ka bau setan udang la yang ban pen baklai ke jing im ke jong fi nadu mentang sngi ngakwa ngan puli shu ipi na ke Bible film tip kat kum ni ke tien ke jong Blei tien ke jong Blei ke kren chai la da pen puli na ke shi nong rom lesi ke kham e khdiat ngan pen evi Sisi nong rom kung nang kabakandai kaktin ke jong Blei ka ang khat ba arfusan kumba u ang ru hau Hosea prophet jong Blei nam khat upai lang jonga yo tau bom julong upai lang jonga bat ka ba iet ye kata ka ba jula iet kan jaru ha kata ka jaka ha ka ba la ye thu iki pimlang upai lang jonga bahanta on khat ye ki khon chinrang jong Blei wem Fim tip kani kaktin u jam sik khat ka ba lai po nan pen i khat ka ba lai po u ang kum ni pol ayu pat ngini ong bagi gentle kababot ki gentle ki mamdai ki Jew ki mamdai ki Israel mangabat mapingi de ki gentle ki mamdan chinkerman u ong kumni wasal Paul ayu pat ngini ong bagi gentle ki pamji la be ye ka hok ki la yo kot sekata ka hok wat ye kata ka hok ken kabanaga jingat Fim tip ki gentle ki yo kot sekata ka hok ki yo ye kata ka righteousness ke jong Blei da e ki yo ye kata ka hok ki yo da ka jingat nde da ka jingla mende shu da jingla le hok mende shu da jing biang jong hukum mende shu ba pipin biang i aka mende shu ba pila ban biang na dang sedang mende kan mau ha ba pi wan kum ki nong po pi pai shu Blei but pi wan kum ki gentle ki bam la setia ban kot shu shu ka hok da jong Blei na ma ngi de ki bla kentai ngi de ki bam dan jingerman kat kum ab so polwang ngi de ki olive cloud ngi de ki olive dry ngi de ki olive cloud Blei la shimming in the cloud but la penia dat ngi but olive dry na khwa ngan ong fi ngi ko pot kat ma ngi ni ni kitian ma pinsel tho kadai ka badan ka madu kata baka badu ka ki gentle ki bam chu be ka hok ki le ka ka hok mangabal ma fingi de ki gentle ni minta ngi ka ka hok ni yo e ni ka hok de kai ya ka ta ka hok ken ka bana ka jinga ka da kren shai ka khat ka life way ka ki Israel ha ba ki klembe ya ka an ka hok kim shim la lap yo ya ka ta ka an balai bu ne na ba kim shim la be ya ka na ka jinga ndai kum ba da ki jingle na ba ki la jin thot au to mau ko jin thot hak mi nga bo na mala tho hak mi nga bo se ya no mau ko jin thot yo mal se ang jin thot ndai nu bara ubangai ha o an ampen le ran bu kha na kwa finis no tho igni ngtien kani gede kien go bakrao kani gede go jlewi fi ki kat to gat ne le se ki badang sus na ngi kai fi ba pinum ksana ga hok ga fi la na fiya de ga hok ga ki jong pi pinum kat ga hok wat ki jiu ki klem la kat ga hok ga jong Blei namal ba ki lek de ka an ki lek de ga lenti jong ga hukum de ki jingle ba de ki jingla hadu men tadan sibun ba ki priwa wat ga ri ki jingi ni klas ki priwa ni ong tu ba hok tu ba klem hok balai namal ngi pe ki jingle ga jong ken ma khmat jong Blei u Blei um pe ki ta u Blei u pe ki priwa ki dan ke jingat ka basisha ba kita ke jingat ka basisha jong ki gadai ba ki one show Blei de ke jingla ka bomot ki da ngat bo Jisu de tang mo ba yak la ke dingfna ba ki da ngat ba ki dan jingerman show de ka hok ka jong ki ba da ke jingat ki wan ban priang ke jing map e ke jong try ba la da fi nang ban ngat kum ta ba fi da ngat bo Blei ula map fi ken mau fi la kat ka hok ka jong Blei da ke jingat na ka ta ka daw na khwa ngan pen e fi ke ni ke por na ke ni ke Bible snap hangan puli fi na ke siti nang rom kalau nak berkhat sao
Lana pin pulin na sidi nong rom na bakat saw ka Bible ka kren Japan ka bam ka di ka kren Japan ka baka jing bishari o para bagay nganom kren kita pinar puli ha ka khat ka bakat nyaw jogalanang ka bakat saw na mar ka hima ka jong Blei kam day ken ka bam ka badi Henry ka ba ningkong tamuang ka hok ka egani ka hok kam day e tang bangila ban ne hok hot ni day ban ya hok ni day ban kren ka hok ni day ban ya jing shisha Henry ket mau haga jinglang brio ngimla ka ega bang snut na ni galong ka ba ningkong na hima ka jong Blei ka day ba pi snut ho ye ka hok ka jong Blei ka ba ar pi snut ho ye ka jing sup ka jong Blei ka jing kaman ka jong ye ka jing sup but ka ba lai pi snut ho ye ka jing kaman ka jong man sem ko wang ka nang ka ba khat sa ko khat ka ba khat pra wang utaw ba sakri u kres ka ni ek elu ulang ba pin snut ba e yo Blei bat u ba priang hun da ki brio na ka ta daw nga kwa nga ni kai pi gani ba pin snut ho ba Blei kwa ya nga ba de pi bangini ya ka hok ka jingi wat lek pet chi ki brio ki ba hok ne ki bam hok na bishari ni no nga kwa pin pet ye gani gawai ba baro khat ki brio ki ba pop pimiu I ba ka Bible ka kren sha ba nadu ka por jo jisu upan sani ka kan thai ba klim ha ba ka wan gu ba ka long ba ka nget ba bu ong la ma pi ki pop jo pa ka nget ki tu ki farisi ki mut ban len them mau ndaw ong manu bam dan pop shimiu mau baro ki snu thu ba ki dan pop ndai baro ki pet no no tau bala ban ma pi ka pop kata ka de ka ba kren na ka gospel ka jong Yohanes kil na ka ba pra ya ka tu ka kan thai ba klim ka ba ki wan bread po ka temple ban pen ram yu Jesus Christ but egene ke nong ka brio ka ba klim hado jisu pen sanika na mar ki brio ki ba wan show try da ka jing snu thu ba kim la show da ka hok la jong hado ki wan da ka jingat ban priang ki jing map e ka jong try ki kot cha ka hok ka jong Blei but ka ni ka hok ka ni thu ifi ka dai ka ba Blei kwa ingi menta bangi dai ban snu thu yaka fitim ne am ngan pule fi ne ka Bible kanang man pen shai shu ifi da fi pule ne ka Bible fin lap nang ni na ka ktin ka jong Blei ka ktin ka jong Blei ka kren shai shibon ya ka ni ka jing shisha but dai ne ka ta daw ngan pule fi kin diat ne ka por ya ka ni ka khot ka bangala pule manen but ka ta ka khot ka dai kan pule fi ne ka shiki ka jong titas ya ka lanang ka balai ya ka banga pule manen u ang ka khot basaw hendrai habala pau shin na ka jing le sbon u Blei u nang pen em jingi uda ang ka jing le sbon u le sbon gumno uda le sbon ka ka jing sbon jong Blei u nang pen em jingi ya ka jing et ka jong u shau Khun ben rew kran chu tang ki jiu kran nga be bi ki ben rew baro wang u la pen em ngi na ki jing le ka hok ka bangina le nga kwa pinyo ba ki tiktian ndai na mar ba pila le hok ndai ba pila la ban le ki kam niam kam balang jong fi ndai ba pila la ban le ki ta pila la ban le ki ta ba pi yo ki jing penim na ma ndai shu ka jing le ka jong ka hok jingi bangi yo ki jing penim ndai ka Bible ka ndai ka ba kum ka jing isen ai jong ka jing isen ai jong uda ka jing sat ka jing karsin bat ka jing pentemai mun si ma ko dai na ka ta daw nga khwa nga nang fi nga ni ka por wat num san cho ka hok ka jong fi nga khwa nga nang fi na du man ta ka sni ai fin mi nang ni la pin pulin nga Bible ngan ai fi kum ga nuksa khnang manum slam ka dai ga nuksa ga ba im tam ka bangala jukran pun sen bat na ka banta jong fi ngan pule biang ngi ni fi pule ga farsi jong khon sarang auria ka dai ga farsi ka ba kraw palat ha ga Bible ba ga wai hot bon ba ki priwat ki bam tip yu Blei ru ki tip ye ni ga farsi bon preng jong ki perkhat ba ni ga don shisha bo don tau briu kpa ba ar i khon nga kwa nga pm ka ni ga dai ga bo jisu kran ga farsi Kuran light lagi farsi ki bakraw ni ki kam ha ga gospel jong Lucas kul nang ba khatsan Kuran jepang ka farsi ka bala ka lang brat ka bajano Kuran jepang ka farsi ye ga suka ka bala jano ba Kuran jepang ka farsi jong khon sarang auria bala jano nga khwa ngan chukran lang kot ye ni khna mal pin so tho ibi ba ngim im shu de ga hok ko jini ndan shu ga jing kerman nga ba pingi la lang ko khon sarang auria ba nga khwa ngan tho ibi wal lek san kum tu menro na mal tu men khlam yo e ga bo de ben yo na ma san nga hok bat ke jing la le ba jo ngan pen ifi ke ne farsi ke ne ba kraw ke ba dan nang re malor jong ne subject ka ba ngakren ba ngi yo ye ke jing khu ha ba ngi long ki khon ke jong Blei ngi long ki nong yo pateng ke jong Blei ba kum ki nong yo pateng ke jong Blei ngi yo ye ke jing ai ka hok ba jong Blei pipuli nang ni na ka farsi shabang khon sarang auria pipuli ba udan we brio udan armot ki khon chenrang upa khampo na ki wang ko pa ai no angai ka benta ka bahap na ka ek ba dai ka jonga ba ka badu ka ko pa la panya batai ki jingem ula ai no u ye ni ka spa baro ba tang khndiat sngi umi no ba ulai ye ka ban shang klang pa thai ringkat ba ki parlok ba ru pun sarwa ba udaya auria ka bible ndau la pa ya ka jaka jong nam sneu ka bible ka ongkala jaga nam sneu ba khrau ta ri ula sedang man sneu kurdo ba
ka Bible kong ada kumta ula lek banyalok bagi trash nong kata gari ula pa isu uji gelen kamanam snya te udah kuat ben kedangi ke kepo jong udah kap so deal ki bau jubam nagi snya ndan ba ayu nda ula kin mau benri ula angkat nungut ki syakri ku pa jong agi dan jingbam kerhai ngase ang nengan sayap ngan yang le no solo ku pa ngan ang ku pa ngala le pop ke benang ba khmat jame ngamlong shu badai ban khat khon jame penlong nge khum wai nagi syakri ke jame nga khwa kan pen ifi ba uni khon sanang auria ula mi no ngi na khwaga na fi khambo na pren chingi ngi digi prig bala mi no Blei wat la nangi shakri u Blei ngim dan chingi dai shu bar Blei ngila shi long tang ngam ngila shi shakri u Blei kum to na khwaga na fi ngila jingai no Blei uni khun sunang auria nda hadin bau kundet benre u angale chiye ula dan ke jing sngo tho kala awan ke jing shai ba ula bakla ula le pha kin mau ke jing kala ka bamut tamba bi sngo tho ba pila bakla kampat biang na ka takadaw shibun ba gi briu ki krani ke jing kala ka bamut ba teng tang na mal bangila khalangi ngau ku mangila biang kampat biang ngan ong fi snap angan pen infi uniu khun sono auria ula khala ula chi yang u ong yu ku pa map yang nang ta ula ban ngan itu pi umut ban le chi yang ban ong ku pa wat pelong chi ngau khun pelong ngatang ku buai ni syakri hene nda ula chi yang tang hajan yang hasitang lenti 4 poi chi yang ringkat ban jing ringgamet le se ringkat bagi jing jabo renjan ngani thu ifi uwan bat nda bulet phai se ye people in the Bible ukpa jong uyo I u na jingai ka Bible kong ula yo I u bat ula snau snai ka ta ga jinglong ka bo Blei dan barabor haba ngilek phai so Blei u snau snai ngi but I kanum kut tangan tai ngi ka Bible kong ukpa ula mare ula dem gerendang jong bat ula yai do yu kin mau kani ga badon kam tam wat le pet na kani ga jing apa pi kan do jing pang menta wat shumare na kani ga jing nam sneo banong na le pet ri khmat jong Blei wat chi le ri show Blei ga por jong ga jing bat pin sa pet no pat no Blei ha ga por ba kala kut ga jing wala le kum ta ndan setia kum ga ta kanong re ma ga Bible uni khun salong audian no dan jing ulai pai menta dan sibun ga bri ga wat yo Blei menta dan sibun ga bri ga kwa ban ri apa ga jing snai ga jong Blei ngam pen rem ga dai ga badai ndai wat le pet show Blei tang na mat ba pitir na kwa fin one show Blei ba fin es ko to igni ga nogrem people in ga Bible nda ba uni khun salong audia one pai shi ye ka ban ning kong ka ba ule ka dai u ya kendo ya ukpa ga ta ga ga kwa ga nong fi ukpa one ban shamban uni khun salong audia what you pet na ka ni ga nem sneo what you pet na ka ni ga khlam ngan kran na ka ni ga por jingi menta tongi num shi pet ban au try menta ngi tiang ni ga khlam ngin wan ri ame na khwa ga nong fi what you wan ri tengan na khmat jong Blei wala ile kum ta nai ri how Blei tangkum ba fi jur slap ba fi wan tanga ka por ba jur slap ba fi mi no ndala rang slap wala ile kum ta fi puni na ni ga Bible uni khon sana audia wan na ka por ga nem sneo ndai udaya shamba du kpa uda mat ga jing it ke jong Blei uda yo snow bo kpa ku dob yo ba du do yo nga kwa nga no fi ga dan ga jing ya yam ga dan ga jing it hang ni ga ba trai ga do not ga jong Blei ba ga do not ga jong uni khon sana audia na kwa ga ni ga por ba ngan ong fi nda habakila ye kendo angne kam ko tanga ta umong ya no shiya umong na kamen ba malawan pa ya le no shiya na kwa ngan pen fi ha ga ni ga por uni khon wang nai khat chi nga khon khat nga tang ko mu long trai tang ko mu shakri re pen ga pen fi ba pen so to e ga hok ga jong Blei uni khon so rang oria u yo snau ga ni ga ktien ba ku pa ong ko ni u khlem pat pen rong yu shiya na ka ta ga nga khwa ga fi pinum pat yo e ga jing penem lada pim so to e ni uni khon so auria kidang dan halenti pat penrong yu shiya namar hakata ga yeng ga taw ga jing penem ga taw ga benen ga taw ga jing kemen ga bam jikot pinum pat yo rong wala da pilai kendo ya ga jing la ga bamat pipuni nang ne ga Bible ka ang ga khat ga ba arwa ukpa ulo ang ga shakri ga jo walam kloy ga jing jan kop ga ba kortam ba tupen kop yo kita ga ga ningkong na kwa nga nang fi ga ga por kita ga ga ningkong tam ka ba Blei ule e brio ki ba one page u na kita ga na sa puli ni tien mene ka ba ang u jisu u bam sim la tip ga pop la penang pop yu na ga benta jingi knang bangin yo long mangi ka hok jong Blei kamon yu ni kamon haba ni one page u Blei ni kan do yu Blei ni one page ma bangi sham jing kita ga ga don kam sibur ga brio one page u Blei ni sham jing ade what shu one page tangum ta na khwa fi ni kan do yu Blei but pi don kam ru ben tip ba ba pi kendo yo kpa u Blei jopi
ai bau Blei una ai fi gini ke Jacob nga kwa fin shimi ni ke Jacob ke bakotam fitip ka gini ke Jacob kani gini ke Jacob jonga hak ka bau Blei u ai ha wipe away uba pediang yu Jesus Christ ha wipe away uba one pie but day na kita daw na marbanga miyo sibon ke por nga kwa kan fin ifi kidan ke farsi ke Bible ke bakren baka dan ke jing khawai shongkurem dan way uba rong apa ke tu yeng jing khawai shongkurem uba khlem dan gini ke Jacob jonga hak u try jonga jing khawai shongkurem nda ba wan pe ulap yu ba dan ushimi u wang kumno memle ran memerung hange dan jibon ki bamut bandrung chege jaka ka jong jing penem ki ba wan ne ka hok la jong da ka jing la jong pin lap mdan ka ta ka ban pen ksan ne fi finomio rong chege jaka jong jing khawai ka jong Blei lada pim dan ne ka Jacob ka ba Blei wa ai khun sorang oria ka ne ka Jacob ka ba kotam ka ba mut ka jing a jong ka hok bat ka ba ar u ai de tang ka Jacob u ai ka sati bat da u ai ka sati ka ti ka jong o ka ba kren chapang mun sim ba khoi bat ka balai u ai ni juti ka bamot ka jin im jong una duk ni ka sngi uniat ba ka ktin ka jong Blei bat ka bot nang ni ka dai ka Bible kong kila ya khawai ba ka dan ka jing command nang ni na khwa ka ni tu fi undala rung chini siapa ula ban ksan na maru dan ni ka Jacob ndai bo wan la da plate siapa ngani tu fi udan ka jing jat renjan la da weng la da pet yu siapa ula rai kho dan jing command hade kan mau ka ba tap ka ba ya dayu ka ba wan ra biang yu shi ka buram ka dai bo yo ai ka ni ka Jacob ka ba kotam na ukpa but dai na ka daw ka kran fi ka ni ka por ba pin sngo tho da pi puli na ka ni ka gospel jong Lucas na ka khat ka ba lai busan uni khonin kong fi yu dai ba khlem le bakla uni u yang udam haba one pai u khlem yo ini ka Jacob uni khon menin kong ngani tho fi u dai uba dan na jaka ka ba usno biang ba nga khwa ga na fi ka ni ka por what le ya da ka ta ka jing sngo biang nga khwa fi ni ya da ka ba pi one pai jo Blei hadu ba pin yo ini ka Jacob jo ga hok ba pin yo ini ka sati ba pin yo ini ka juti ba pin yo rong shi ka jing man ka jong turai nga nget ka ni ka nyarap pi me da ka sni ba ka dan ka jing ka khu habang ilong ki khon ka jong Blei ni de ki nong yo pateng ba ka ba kraw e ngi ka dei ni yo pateng ya ka Jacob jong ga hok no turai ai Blei un play ki khmat jong fi un play ki jing song tho jong fi ba pinung ksan cho ga hok jong fi wala ksan ga niam ga ba pidan wala ksan ga e ga ba pile wala ga dei ngi bing ni at bet ba Blei re wala ksan ga ta ga jing la jong fi na kwa fin yang da ga jing ai khmat jong turai but yo i mala ga sni ba pidan ga Jacob jong ga hok ka Jacob jong ga jing penem ka ba Blei ula ai habangi one pai show turai na du mata ga sni nga nget pinum lot show ya ga ni ga Jacob ga hok ya mala ga sni da so tan wan man pen ram fi kan mau u Blei ula ai fi ga Jacob dei ma pi ban shim kiai ka dei ma pi ban itu ka dei ma pi ban shong pong da ga jingai pong ka da ga jingai ya mala ga sni fi ni i pin ksan baru Blei na du menta halu ga jingwan ga jong turai Blei un kur khui fi ngan duai ni ga khlep man ku try sigin tien nga duai na ga ni pri ga yo sngo ngala pershang ga try ga ban sngo tho igini ga hok ba jame ban ga ngai ba kum ki khon gi jame ngi numiat ku try da ga jingla da ga jingbyang jingi wat la da ga deng ngi bangin pershang ban ya be re ku try Blei be it jonga ga duai ku pa bangin pershang ga try ga ban sngo tho igini but ai begini ga pri ga yo sngo kin de gi ba one pai begini shambat me Blei kin de gi ba yo man ga jing it ga jame but gi ba yo sngo ba da ai ki ga Jacob to ga hok ba da ga jinget ki shimika kidegi bede yo e daga jingshan sharp jo men se ba ko ga jingem bat kidegi be don galanti ya ki betmai ai kin yo e jing kamen ga jame ai ha ba gela rung shata kin na pa ga jing scam ga jing shngan ga tra bam dan ga no sho ga bala ban sta e brio ga bala don e ga chan ko ga bal ga bala rung sho pa ga jing kamen ga jo trai ko pa ga twai ha ga ni ga por pen long e ga brio barok be yo snow ba kat ka ba la ai nang ni ga trai kin la e ga ban yet bnya na ga tin ga jame khna ba ga ban snow tho e ga hok ga jame ga dwaya Blei yo mun sim ko jame u badan ga jing em jonki unya rap yaki begin snow to in ga jing shisha drawing ai ngo yeme bang miang shu ga hok ga jingi haring yang ga jing ai ya ga ta ga hok ba mala a hingi but da ga ta ga jing a ga hok ngin la ban sin shar ga ga jing em drawing ai let chime ga buram ga jing o ba ga jing ro ha ga keteng ga jong chi sungi duai amen but amen ai ngo Blei ngala la ban ai ka tu ga ni ktien bat ga ngai la kum no kan ga jing kui fi but ngakwa ba fin duai manag sngi yaine ag jing duai yaine ba pulik tin jong Blei pen trei kamlu ini ga bang hikai sedang man perkhat ag tin ga jong Blei ga dai ne but ngakwa ba fin duai se share shi parlo jong fi ko ba pi jule but kan long ka jing ya dal metalang ha ga ba pin priang tin ga jong Blei ka ban roi but ka ban job ro Blei un kur kui fi